Kani kadek All India Radio Shillong ka khubor ban puli dairu satas im. Kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor. Nbo ka Meghalaya Art League Center for Excellence na kabanta ban kentir ya ka kam rep so rep pai bat rep jur ha ka jilla. Bu maunong rem umentri rang ba ka Meghalaya u Conrad ke sangma ya ka jinte ya ka Sora Government College. Bat ka dorbar sunrai jong ka yang dorbar thawan ka Meghalaya kan sedang nadu ka santarik bat kut hadu ka khat artarik mentau benai. Ka Meghalaya kan sabu ya Art League Center for Excellence ha Jongsha ha East Khasi Hills bat Hadawagri ha East Garo Hills ban kentir ya ka kam rep so rep pai bat kam thungchur ha ka jilla. Kajingbu ikini ki Art League Center hapo ka jalla kalong kum shibentang na kajing pentrekam ya ka Indo-Israel Project ban kentiu ya ka rep karyang bat ya ka yok ka kot jong kinong rem. Haka biadai bat kani ki start ka rep karyang jong ki Israel kin ailot ya ki jintip jong ki da ka bapendon kam ya ki kor ki bol ka juk start ka baminta. Ya ka jingbu ya kita ki Art League Center ki ba ka jinglut jongki kan palat ya ka shipho klur tengka ka we ka center karami na ka jihalang hapada umentirang ba ka Meghalaya u Conrad ke sama ba unong lam kten ka Israel u Dr. Ron Malka ha ka jihalang ka blalong hashalong hanin ka singi. Umentirang ba ka Meghalaya u Conrad ke sama hanin ka singi ulabu yo maunong rim jong Kajinte ya ka yeng thama jong ka Sora Government College East Khasi Hills District ha ka baladon ringkat umentri ka tanat puli puthi uba la kamen rumbui u MLA ka Shela uba Balajit Sundram baru MLA ka Sora uba Gavin M. Mille. Habakran ha ka jihalang umentri rang ba uraya ro ik jing treshitom jong kito baro ki baladon benta ha ka ban wanra ya ka ni ka jing thamu ka babha bat ong ba ka jing tai ya ka yeng ba thamai ka long umau jam ja ka thong ban ai ka jing nang jing start ka ba khambha ya ka samla khanang ba kin long ki ba mento ya ka jilla lasha la shisngi. Umentri ramba ul ongru pa ka sarkar ka thamu ban penlong ya ki program ki bangla ban beten menti bat sangdul ya ka prakhat pradan jong ki samla. Ka sarkar pedang nin ka singi kala ong ba ka recovery rate na ka jingpang COVID-19 hapo kari kala kir saka khandai phawar na ka shispa. Tang hapo ki arpo saw kanta baladem balat san phopra hajar mut ki breu ki bapang COVID-19 kilayo jingkon. Katanar ka koit ka kya jang ka sarkar pedang kala ong ba ki breu ki balakot hakari ki lakot menta balat hinyo phon reu lakmut. Kani ka jingnang buon ki priyo bayo jingkot kala pensting ya ka jingkit bakya jang ka sarkar bat ka jingdon ki priyo ki blangat ha ka jingpang kalong menta satan 100.3% na ka shispa kat haduk mentahi ka jingdon ki active case hakari kalong samlak sauphawai hajar. Ha Meghalaya la yo jingtip ba kiladon 100 phawlai ngut ki priyo ki badang yo thmaya ka jingpang COVID-19 hinin kasngi kat ba shispa iwe ngut kila yo jingkot. U Director of Health Services MI Dr. Amanwar ulong ba ka jilla menta ka don kandaspa inyo phawai tili ki active case. La ban pinkan mau ba lakhan slam menta ba ki active case ha ka jilla kiladuna ya ka shi hajar. Kat haduk mentahi ki priyo ki balakot na ka jingpang COVID-19 hapo ka jilla kilong prahajar hendriyo spa praphongut baro bat ka jingyap jung ki priyo na ka ni ka jingpang kalong khandai phongut. Ka sarkar pedang kala pelat arhajar aspa kelur tengka kum ka jing pelat pisah ka panengkong syaki khatsam tali ki jalla na ka banta bakin shimni ki lat kelenti ban penkho ya ka jing jabo jongkal air ha ka mariam ha ki babun ki sorba ki badon ha ki nihi ki jalla ya ka ni ka pisah la pelat kat kum ki jing ajumut jongka finance commission ka bakhatsan hau kerwo balapha da ka office jom ka menteri pratangka ka Nirmala Sitharaman laong ba ka ne ka nyarap ki jalla ba kin la ban shim ki la ban pin khu ya ka jinja khya kal air ha ki jakasor kene ka dek All India Radio Shillong ka bon lam shapi ya ka khubor. Laitli ke jingbrian bangi baru ngede ban buat perkhing banyada bat ban lait na ke jingpang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ne jing dakmat bat khumut penjenga iwai na iwai pan habai dan lang haju
Saib hai kikti bat betab hai ka khamat bat le kita bonsin. 2 minit relang bani le persya ya kejimpang COVID-19. Ban beteng biang ya ke kubor ka dorba sunrai jong ke yung dorba thawan ka Meghalaya kan sedang nadu lasai ka singi ka santaring bat kan kut hadu ka khat artarik mentau benai ha ka bedai bat kani ka deputy commissioner jong ke East Khasi Hills district ka kong Isawanda lalu kala penni ya ke hukum ki ba mana ya ke jinga lumbriu palat ya ke sangut ha ki jaka ki badon sanspa mita na ka yung dorba thawan haril bong shirong bat shispa mita na ka Meghalaya secretariat main but additional building but ru ka jingra ikitial pen mensau ka deputy commissioner kala penni ikini ki hukum hadin balayo jingtip no superintendent of police ke East Khasi Hills Shillong bakidon ka tu ka ni kibatmu ban thau jin kulmar bat don ru ki kan huon kibatmu ban pinpau ka jing persya hakmat ka yung dorbar thawan ki bala ban pinthut ya ka jing yishong dorbar U Director of School Education and Literacy, U Ambrose C.H. Marak, hinin kasngi ula pentikna baya ka domyasiat government LP school kabadon hagashinong domyasiat hi ha Southwest Khasi Hills District in plebiang no hagasnem anajar arpaway hadien khat sausnem balakhang yaka. Umarak ulayatu yakani hakakan huon jong ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kabalana yakandu u hak office diesel hashilo yak domestic government LP school lakhangno dak sarkar hakasnem arajar hinyo hadien bakibrio jong ka shnong kila persha yak jingpin sopat ba halor ka jingti ya umar po khando uranium hanong ba jinrin ka Asian Development Bank ADB kala menjur ban airam shispa lai phawar $0.5 million na ka bantaban kinteu yaki boarding bat ka jin samyaka ha ka jilla Meghalaya kani ka project kanyara pan karsha ni ka jing thmu jong ka Meghalaya ban poi boarding electric baro arpho saw kanta habaro ke hinyo sngi jong ka tayo shaki yeng kisem ki karkhana ki kam ki cham batru shaki pat ba da ka jing pen thamai ki kor ki bor kat kum ka chuk munta bat ka jing pen biang ru ya ka rukom sam boarding electric ha ka rukom ka badai ka project kan kampen bhai ya ki kam baro ba ya dai bat ka jing trai kam bat jing sam ya ka boarding electric bat kum chu ru ha ka lian ka pisa tangka hapo ka jalla la ong senior energy specialist ka ADB for South Asia James Kolan Tharaj haka jo kapor menteri katnat boarding jong ka Meghalaya James Sangmaru ula pinpau ya ka jingkemen halo ka jingmenjur jong ka ADB ban aya karam ka Meghalaya kala sakhi ya ka jingkeu ba Southpo Point Laipo na ka shispa ka jingyo lumpisa na ka GST hauni ubnai risau baladem haba pentip yakani menteri sarkar James Sangma ulong ba ka pisa balayo lum baro hadu menta kalong khandai pho point arphoinyo klur tingka ka ba ka jingyo lum hakas nam baladep kalong ndreu pho saw point lai pho saw klur tingka ban penkut ya khobo sa shin yan pensau yakimat bakongsan Nbo ka Meghalaya Art League Center for Excellence na kabantaban kinteu ya ka kam rep so rep pai bat rep chur ha ka jilla bo maunong rim menteri rangba ka Meghalaya ukonrat ke sangma ya ka jingte ya ka sora government college bat ka dorba sunrai jong ke yung dorba thawan ka Meghalaya kan sedang nadu ka santarik bat kut hadu ka khat artarik mentau benai kat tu ka khubor ka lakun nak All India Radio Shillong